Como no parlok, sasisen ni shambiang hakanik program jonga. Nga kwa ben kan mentak tiaw dai pang ka wei ka jinglong jong ki leader jongi barki nong kmat ki leader baper haki rinsan baki ken hun baper bakata ka jinglong le kadik ka jinglong ka bakham bon ngot ki diction lang ki don ni ka jinglong but kadik ka basniu kadai bang blessing haban weng no haka imlang salang jungi kata kadai ka jingkob bun haki senang leader senang ki krengkob ha mendai tamenta naru menchua shikob now baling ong kata ki don gibrio ki ba mo hakini ki sni berang sudam kimi bat ki ong mo ILP ni don kam but ni don kam kan ni down but kang ban pendap ya kata ya kani ka kamram jonga nganlet Delhi ru pangan kran Delhi now swabang pois kata ni hapen pedi ka ILP mo ka ILP kidon gibreu kersan kidon gibreu persa ngalong bet hapdeng namal ba ngahap sengam beror liang ma but ngayahap ya beror liang gidon kinia tangka we bangak kwa ban penmi mo kata kadai ba lara pikersan pim kersan ode kajing ni kun ILP de kadai bandon kajing sengutho kajing sengulam baling am kumta namar ba lara khamtam na fidi bregi ba kersan ni ILP kani ka jingki no pide kamde ban don gani kajing isi jat ben haprengi jat ben kibun ki dakharu ki ba im sulong plahir asanne ki kwa ya ka ILP mud ba mawatnya ba baroh ki persa ki bun ma ki kersano tang ba bali ki persa namar ki tiang nama ki iba ki brio ki ba mi ban dawai ka ILPM ki de ki brio ki ba supen ki su dan na ka si ki su bet ya kanono kala lenti ban pen mensawi ki dakhar te ngakwa banong ba ladapi kersan ya gani ka jing dawale pidei ru ban kersan ni ka jing jai but pidei ban kroi gini gi breuru gini dakhar gi basa sulong banong ba pen kini gi daw balai ni kwa ka ILP kibun kiru kim kwa ta bakinwan kini gi barjlai batma ki kwa ban kamai be kumensua ki kwa ban don ka supasan kim kwa ban don ka competition ki breu ban ba te kiru ki kwa hi ban bapin yo kata ILP tang ba pem kiting komong ata kampat mi te kata kajing keren lani kajing pensungu tho kajing pensai ba ni don kami kiru ya kajing kersan kiru kisngo be bukum makade kani ka movement ka ba pen pra ka ba pen ka penting ki kata ka kajing sa kata ngimla man to biang kata ka poinonga sakane kajing ko mangin pagmen kata balinga kan pangani kajing ko ki pun ba ki leader kumangong mana ki lasang mi khamtam katuga ni ki ba ngamjar kateng manga thai pania poyanya ya daj baki handai ki kop ki kren he hakini ki por ki ong ba menta ngam smoe ba ne chus Delhi rungan kren Delhi dude nai ting dai tang namar ba kadong ka camera wanum keren tanza pimdan kaman keren ngamon pimdan kaman keren na don camera le pimdan kam da ban pen klut ban pen keren ko pinne Delhi pin keren ayu thai tang ka camera jong Amit Shah ro pinum yo rum yaki Conrad iki tinsong ikini ki minister dungi mentaro ki dang denja ban yo rum hapo ka camera jong ki officer jong ki minister jong ka Delhi jong ka central government but sapi from a pressure group lani ki pressure groups pinle ayu pinle keren do pinome type yo arung do camera pinjome so I want ILP pinjome acha balai so is big problem sir from my state okay pin ID got p malai sau maybe san rio page so un supento so
Acha toh. Bye bye. Bye bye. Mo, bye bye. Bye goodbye. Mami sal omoro. Mo, bye. Kasukut itu naik rentam dah. Use your head, yeah. I mean, what will you do? Practically, like, does it make sense? Kini ki central government ki kendo ki businessman ki kendo ki happen na ki central government duties ki happen na ki kendo ki representative ni state bapa ki kendo ki minister ki diplomat ki officer ki businessman ki wegiri. Why will they care about Meghalaya? They don't care. Try misalnya datib hai kanong Meghalaya ro. He's not gonna listen, yeah. Come on. Perkat penokam ganisa. Pisukran ko bang ni kanong marba kanong ka kamera untuk khmat pi aja flash room. Ngah banong menta. Kibun kislang ki kop tanda mensuar ndi tang ni por. Mensuar kita ki belalong minister belalong MLA kimi itu nganrad lo dia kan selalu para kini kita karan selalu para sesipang pada zero kakam zero kidon siwero kecak bendrio kadai banyak kun ya kini ki karpoi madan liting zero. Ni donkam ki leader ki peronkania mdai ki basuslur ban keren. Okay? Ada ki brio ki peronkam kani ki pelong jai ba. Sisa. Kim der ki baklut ki bakwa ban pengklut pi ki buskwa le revolutionary ben. Pi kwa le revolution let sa Bangladesh rakyat. Kele enjoy yourself. Kani kadi ka juk jong ki brio bastan kam di shu ka juk jong ki kiev men ki basa ki keram ki kro. Kadika juk jong kiri bastan. Lara pi de biru bastan. Kang pau hakar kom keren jupi hakar kom long jupi. Hane lara pi shulong ki briu kiba shim kabu ya kajing iet jong ki briu kajing nyet jong ki briu de katare pi de worse than usektan. PPD bakampo yusetan nama piashim kabu ya kajing sngow jung kibreu kata kadi ka worse nimde banlong ta nyidei banlong kibreu ki basai nganget beki kasi jungi ki kibreu basai banyi ki wiwi tribal banyi ki wiwi ki jat buneu ngingi de ki basai ngingi don kata ka buram hangi tangba man gasni manusnam nginang hyar ngam kwa kata ban ngam nget hakinong rem kum kita kublai sibon so bahas share but let's say pila ban klut tamba tong in ya long ki bajai bye.